Namar ke jingpun syaba palat jong kinong tray hapo ka Chantel Autonomous District Council kabla bu jinge ka council ban omla ban siu tulop de hibnai kan thi nakalian ka executive committee jong ka Chantel Autonomous District Council ha ka jinge lang ka balong dangshan kala sim ya ka rai bang penkre da ka resolution na ka banta ban ra hapo ka yeng da war thawan ha ka bai de ba ka jingpun na no ya kinong tray hapo ka council habai krem bai kila pathai khobor man ta kasi Chief Executive Member jong Chantel Autonomous District Council Umat Thombor Siwat wale thu ba ka jingsimra jong ka Executive Committee kalong namar ba kinong tray hapo council ya mantahi labun sabab plat kat hadu ba ka Executive Committee kala simjing e ru wat ban siuru ya ka tulom ka daw ka benakong ka de ka jing bun palat ki staff abasta kan umur ki staff hapo dis council ka jing sisya ka kat kum ka streng jong ka council hak jing I jongi ka jing don kami om de ban palat ya ka sijar ini khat aspa ngut tangkat ta kalabya hak jing I jongi ken Henry kumbalong himenta ka streng jong ka council kala poi sedo kan yuspa kista te yakani ngin ong su kumno namar ngiwan hadin bakata ka streng kala don lepa to hak to ko por na do arhajan riu yakani ka jing thung yakini kista kala poi sedo kan riuspa kan yuspa te hadin kani pat kadang mi kisngi kadang mi kipor ka collection na po ka district jongi kadang hier kumulatif na masin kang udiw yong te kalong kadawi ka ba kerdo kadai kata na mar ka ba bunhi ka jingmi ka jongi na ka jingyo pisa ka jongi ha bansiu tulop kadai ka collection na kini ka royalty na do major ba do o minor te nado bok hang udiw yong takata ka share ka jongi ka bangi de ban yo naga government ka ong mdon collection show bam ya show do yong long itai daw ba ngim yo show ta ka jing mi pat ka jongi bat ka jing don kam ban siu ya kata ka jing don ki stop kami happy nalo nang tara pisnyu thoi bagi don kini ki license ki trading license ki service license dengan menta ki dingin on tribal kini ro cisen bala khang du yong mdon khar show sipo bisik tu ngoro ala pet lu sino tim mdon bawan siu mdon bawan renew show ki trading license ki dukan ki besong ki khar cetai lar rembai kliret baro klemar renew show kata ka we kalong ko kadaw ko kansan kalong kajing hier kata ka kajing mi pe kata ka we kadaw ko pelong yang ngim la syu ban pendap ya kata ka jing don kam jong ki stop ki jong